Ki nogelam jong ka Meghalaya SSA School Association, Central Body, but ka All Meghalaya Fourth Teachers Association henik sngi kala penlong ya ka General Meeting ha Malki Ground ban yakran ha bedei bat ka jingkular ka ba ka Sorkar Jila kala ai na ki artli ki jingdawa ki ba ka SSA bat ki Fourth Teachers kila dawa nak Sorkar ban pentraikam habakren bat kinong tho khobor u Presiden joka MSSA SA uba Aristotle Rambai ulai thu ba ka kanhun kala khot ya kani ka meeting ha ka ba dak spangot kit khot ki badai kinong hikai na keleng jong ka khasi bajantia kilawan banisim banja ulai thoru ba ha kani ka meeting kilaya kren ha badai bat kakular ka ba menteri rangba ulai sha ka kanhun ha badai bat kimat jingdawa kiba kiladawa nak Sorkar uba rambai ulai thu ba Sorkar Jila kalakular ban pun urlong ya kini ki jingdawa kiba kakenhun kaladawa kata ban simtino da Sorkar ya ki school SSA bat ban pentraikam ya ka pay skill structure ban kentiu ya ka tulop jong kinong hikai SSA ulai thu ban nagaleng jong ka kenhun kala penpau ya kini ki kular kiba Menteri rangba ulakular cha kinong hikai bat baro kitkhot jong ka SSA ke bedai kinong hikai kila menjur ban pediang ya jingkular kiba ka Sorkar kala ai lengba menteri rangba cucu ulai thuru ba katkum ka kular ka ba Sorkar kala kular sha kinong hikai SSA ulai thu ba Sorkar kan sapun benano ha ubnai Desember swa ka Christmas jong snem arhajar arpusan bat ka jingsiu ka batamai kan trai kam na do ka sitarik uyayong arhajar arpun reo Kaassuran kepala ai dari Honorable Chief Minister Laong Shai ba nakaliang jong ka government kan sebenarnya haswa jong ka arpusan trik jo ubnai Desember arja pusan ya ka policy decision kabakan sashim ha kabai dai bat kini ki artri kimat jingdawa jongi bat kane kan trai kam na do sitrik jo ubnai April arjar arpun reo kinsadon sakatu kani kibenta kibanga ginang haban yakren mo bat nakaliang jongi Honorable Chief Minister ila Ong Shai ba ikwa ba hapo juni arbanai kata November bat December kani kapor kolong very important long very crucial namenta jong education department bat kingi kinohikai ila Ong Shai ro bala don kambani kendo man kasngiri kendo bani ya keren ya kani kini kikatu kani kicik penbek bani kuaro ban pendep kulo ya kani la kumu no hapo jo benai November knang baka government kan yo ban penbena ya ka policy decision jong ka haswa jong ka arpusan trik jo benai December arjar arpusan maka baide bakani ngidang api ya ka jing betip la kani jong ka education department